India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Uzioran mandini ubadai unong mikmat jangka Democratic banlong mayor jangka nong ba New York ula berngam ban kem ya umentri rang ba du jangka Israel u Benjamin Netanyahu lada urung hakate kanong ba kan ba udang don hakakam umandini ukdew ya ka hukum jangka International Criminal Court kabakno ya Netanyahu halor kitmarunal penyabriu bat ki kamrunal persya ekalong briu man briu ha Gaza. Wala ka US kam itu ya ka boy jong ka ICC umandini ukamba unburom yala ka hukum bat ptha ya ka NYPD ban kem ya unitan yahu hakat lingsoy. Ka hukum jong ka ICC ka keno ba unitan yahu latmu pendu ya ka jingdon briu ha Gaza da ka ba pendu ya ka jingdon kam ba kongsan ha ka jing im kum ka bam ka dia ka umdi bat kidawai kidashin. Kajing ong jong umandini ka yang halor kanong rim kani kadai ka ka bangat mu ban pendam kadai ka jing kwa jonga ban pentikna ba kani kanong ba ka bayang na ka benta ka an ha kaleng ka perthai. Potential backlash mandani plans may face significant backlash particularly from New York's large Jewish community due to his past refusals to condemn the press, globalize the Intifada and anti-Zionist slogan. Kajing kentho ka bala ban mi kajing tmu jong umandini kala ban mat I kajing kentho ka bajur khamtam na kajat ban riu jiu ka bahe ka badon ha New York namar kajing kenta jong ka mansua ban penrem ya ka kentin globalize the Intifada kajing perta persyazian kijing ta ha kaliang ka an kajing syakem jong Netanyahu kala ban penken ya ka an jong ka sarkar pedeng bakan long ka bala ban le namar kajing long la lo jong u kum ka kli jong kari. Kadba Netanyahu ula kentat ka jing berngam jong umandini kum ki jing berngam ki babian bat ki bom shong nong rim da ka baong ngan sawan hangte bat u President Trump bat ngin saya pek ke banja. Kadba u Donald Trump ula maham ya umandini da ka baong u khambaha banom lebet lem kumta un sayo ki jing ki bakrau. Kajing keluar jong umandam ni kalapan mi kajing kren ha kabadon kabaya shim kum kajing le thok jong kasan perthai om kum ka polisi pentrai kam an kabadon nungrim.